Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission na kamta ka nursing but paramedical course, ka bala itho da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Naka result election MLA ha West Bengal ha kabag BJP kalakni no ya ka bor sanchar hadian khat sansnam naka All India Trinamool Congress AITC kilami ki khubor hamsaya halor ka jingbam snguti kanashu ka laway naka banta ka AITC ha Meghalaya. Ka AITC ha Meghalaya ka don stanward ki MLA ka tau Dr. Mukul sangma u MLA na songsak u badai ru noilam kalyang persya haying dorbar thawan ka jalla kamyani di shira ka MLA na Ampati u ba Charles Ping Rob u MLA na nong thmai u Dr. Mizanur Rahman Kazi MLA ka Raja Bala but urupa M Marak MLA na Dadengre. Kila her ki khubor bo Dr. Mukul sangma bat kita ki saungot kila ban phetno sakawai ka party ha ka baningkong labna bagi la ban rung sa ka BJP hendrai khamadian pat layo sngo wer bakin lekno sa ka NPP. Kumta na kalyang kilat patay khubor kilawat jingtip na ba Wailadmiki Shillong MLA ka NPP na juwai ubadiru menteri bat unong ay ktien ka sarkar MDA2 hakabaw la jubab bo kwa ban Kynthoh Eiei Henry ulabin rapat bahakastan himasima labit banja Eiei. Is Dr. Mukul Sangma joining the NPP anytime soon? No. I mean, like, I cannot comment on that. I mean, like, I don't have any report or anything. But as you know, in politics, anything can happen. Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau khaw kamlo ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya